Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Ka Shalom Counseling Center kepadaan yang Islam terikam jongka ha maulai maudat bagi malitu bat kepada iru ka Counseling Center ka baju ajing erap bat ajingnya selong na kebenta ki beriyo ki ba imkerni ha ka dikiat bat di drop bat ki wede ki badan kam jing erap ha kini kenti kala shem ya ka sinja bat mi khmat na kebenta ban ajing erap syaki sau pulai ngot kinongnya kali auto rickshaw ki baju kamai na maulai shayo pulo shilong man la khasngi ki balai kendu jing e na ka jing penjari jong sarkar ya jing khang kerdap ha kari brokoi ha kini ki jing aji rap syakini kinongnya kali auto kabalalong ha ka khalai tri ujle arjar arphau laidon langru uskatri jong ka paroda ujis airline urang ba snong jong maulai maudat baki uba BR kharmujai utemen basan ke khar umno bat utemen basan NR Jepang gila don kajing phai khmat ban UI ya kani kaba kumni kabangiyo pada syam bat pi ki perlok ba e kani baro kadai hi kajing penpau kajing ublei hangi bau ublei ulak karen yangi bangi don kambat le ai komuniti Shalom Counseling Center bat habang ilapai ban pek ye kita kibakum kino kilat ye kabangi gila ban le ai kum ka Shalom Counseling Center ndre ublei ulak pensai kajing mut jangi bangi dei ban le ai ru nagabenta gini ki parlok ke jangi ki balong ken ki driver auto ki banya ye kini ki auto jongki nang ni na maulai 10 bat kumta kaladon kajing penbet na kaliang jongi kum ka Shalom Counseling Center bangin haban le ai ban wanra ya kajing yarap lem nagabenta jong pi ki parlok ba i kani kajing yarap jongi ki parlok ba i ye pi kam dei e kata ka bambangi ni ong ba kum ka Shalom Counseling Center ngidon ye kapisa ban ai kajing yarap ye pi andre em kani ka jingarap jongi kalong tangka barit ngatarai ini jingarap jongi 4 long ai ban basa ya ka yeng ka sem jong pi barokawai ndrai kani ka jing ai ka jongi kani ka jingarap ka jongi kalong tang si benta na ka jing it ba ka jong ublei na ka benta jong pi hi bat ngai ru ba klem ka jing it ka jong ublei klem ka jingarap ka jong ublei klem ka jing kren ka jong ublei na ka benta jongi nganget pamangiru nyenomla ban le ai hakabi de bat ka diga benta gisno mu sibon ya ublei ba ublei u ai shisha ya kata kajing penpau hangi bat udak the ye kajing kerku hangi kum ka Shalom Counseling Center baginla ban le ai naga benta jong piru ki parlok ba ye jong abi don naga diga por ka bamenta dei bapidon haga diga por bamenta bapiong bamangi gem don he ndrengi gem don kum kata ka jimbot kai ka bamangi le kalong bangi kner ye ka kiti ye ka jingarap naga benta jong pi kalong si benta bangin pen pauru ye ka jing ye ka jong ublei naga benta jong piru parlok ba ye jong ngakwa ban pen pau ka diga por ka bamenta kum pangalakran hagi por parok bangi kendu bat pi ka kitien ka jong ublei ka pen pau syai ka ong naga gospel ka jong yo anes kelenong ka balai ka dekot ka bakat riu nga iye kata ya ka pertai kat bangala ai tino yo lupun bala kamarwe ba we ubangay tau onom jatsu andre yo ai ka jingiem ka babam jikot kada kata ka jingie ka jong ublei ka bamangi ngiyo na ublei ngakwa banong yepi baka Shalom Counseling Center kadon ban yarap nagabenta jong pi ka Shalom Counseling Center ang tangban kan yarap yikini gimarban hendre ya kabaya deiru bat ka jingem ka jong pi ngin yarap agi benta baro ini udi unomba phone oba mangi gilabu hagan ka flex ka jongi bat lada pidon kam hagan ugo ka por siem yuli unombar phone sengi ni kloy ban yarap nagabenta jong pi ingin bangi em hagi digisngi ge babenta ba usoitan uwan ban yale bahaya ke jim jongi wat hakabakum kadi kasau kasian ka bangi ge kenduru andrei udi dakabor
buit thap ke jong u da ka bor senti ke jong u uwan ban luti uwan ban yale ye ka jingim jongi lemba kani ka kiat lemba ni drugs habakum kini kisni ke babentaru ye i bakum kini ki wanja ha ki long yeng long sem jongi nyem don shu kata ka jing snow thu nyem don shu kata ka jing kala ka jingim ke jongi namar ba udi usoitan ulaka dum sisa ye ka dok nut ke jongi parlok ba i jonga ni kloy ban yarap da ka benta jong pi kum pangalapen pau yo pi ngalak keren ngalapen i yo pi hao ka di por ki balalay ngakwa ruban pen kan mau biang handi ngaru ngade way na ki bakum kita ki parlok ki balasya te syakum hagi bor jong ka jingdi hagi bor jong ka jing snow ha pertai ngalalong uway wir hasnong hatau ngalalong uway na kita ki bapen kulumar ya ka snong katau nganyat kini kinong yalam snong kidon hani kitip ru ya kata Oi kumbang ile tip hi ba baros kata kum ki driver ki bangi kamai im jakpo malakas ni namar kum kani hakum kani gapor bau ni penyang cingpang ulawan ban pentut ban penwit ya ka jing im ka jongi ka malakas ni unta kum ki driver ni ladon teng ka jing ka bakrau ka teng teng watang sinayaru im don su ila sia im rei de da ka jing isne ke jong play babarong ila panlong kum le ilong mentah de kum ka pulu uturiksu onaran driver asion ni pawa jing smu bakrau pi apila jit ngi ban ai ye kini jing ai ke jong pi hangi baro we pi we de kum ka asion ni panpau ke jing smu pi namar mde shu kani ke sien ke banengkong dre ka de ke sien ke balai ke basau ke ba hakaba kanu ke bangi ni don kam asion habang iwan ut wan nam khabat jampi pi ju kerna te kum ga asion hi nim don e pan ai rai tam ka jing duai o play unang yai kerku unang yai the kerhai bat unang yai yarap ya pi baki e ki baro ki ba pi perkhat lani pi plan kin long da ka jing penjanai ba da ka jing penya ke jong play